Ïa ka music video ba la ai kyrteng Pukai Jong Phi ba la shim bynta da u Bah Rijit Khemdeit kum u tyngshop bad ka i Babanroi Mukti kum ka puron ba la ring dur ha ka rukom kaba itynnad bad ka jingrwai kaba pynkhih mynsiem ïa ki paidbah la pyllait paidbah noh mynta ka sngi ha ka jingïalang ba la pynlong ha Nongpoh. Ïa katei ka music video la pyllait paidbah da ki nongïalam seng bhalang na ka them Ri Bhoi, naduh u Bah Ferdinand Kharkamni, President ka KSU, u Bah Louistar Lyngdoh, President ka FKJGP, u Bah Marcus Martem, President ka HNYF, ha ka jingïadon lang jong u Bah Cornelius Laloo, uwei na ki nongthoh khubor ka district, u Paiem Wanphrang Syiem, Sirdar jong ka Elaka Nongpoh, bad kiwei kiwei de ki riew rangbah. Lehse kane ka jingïalam lynti jong u Rijit, kawei ka lynti kaba bha, ban ai mynsiem ïa kiwei pat ki khun samla kiba don sap ha ka kam art film, lane ka music video, lane ha ka put ka tem ka rwai ka siaw. Lehse kine ki sngi ba mynta lah ban ong ba phi i ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh jam ka la ktah haduh ba ktah ïa ki khun samla ki jong ngi. Hynrei lyngba ka jingdon kum ine i platform ha ka music video ka la lah ban ai kam ai jam ïa phi. Lada phi don lei lei ka sap ka phong lyngba YouTube channel, kiba bun bah ki lah ban subscribe, ban kyrshan ïa phi, nangto hi ki la lah ban pynmih pisa. Te bun sien ha ki sngi ba mynta nga ong ïa phi ba bun samla ki duh mynsiem. Haba ki la duh mynsiem kaei kaba ktah ïa ki, ki ngop noh ha ki kam sniew. Kiei kita ki kam sniew, da ba ki ngop noh ha ka dih ka bam. Khamtam mynta lei lei ka jingma kaba khraw ka long ïa u drugs. Te nga kmen, nga kmen. Ha ka jingïalam jong u samla Rijit, u la lah ban plie, u la lah ban pynmih ïa kane ka music video. Ym tang ka, kam dei ka sien kaba nyngkong, ka dei la bun tylli ki music video ba u la dep ak, la dep pyllait paidbah. Haba nga peit bad nga khmih nga ïohi ba nga ong shabash, ki samla ki dei shuh. They are not lagging behind. If you compare with the others, they are not lagging behind. Nga kynmaw ba kim duna shuh. Hynrei kaei ka daw pat kaba kin ym lah ban poi sha ka thong kaba ki angnud, kam don kata ka lad lynti lane ka jingkyrshan. Lah ban ong ha ka jylla Meghalaya jong ngi haduh kine ki sngi kam pat don kata ka youth policy. Ong ka ktien phareng, a man without plan is just like a rudderless ship. A man without plan is just like a rudderless ship. Kaei ka jingmut kaba nga kwah ban phareng ne ban ong ïa phi kane ka ktien ka long ba kano kano ka kam kaba ngi leh lada ym don ka plan ka long kum katu ka lieng ba khlem boitha. Lada wan ka lyer ka leit shato, lada wan lyer ka shiang ka leit shato, lada wan shane ka leit shato. Ka mut ba ngim don ka proper plan. Te kaei ka mut, kaei kaba mut ban ong ïa phi kane ka janmiet. Lada phi leh ïa kano kano ka kam ruh phi dei ban don ka jingmut, strong determination. Phi dei ban don ka mission. Lehse ba bun bah ki lah ban beiñ ban koh ïa phi da kumne kumte. Lehse khamtam lada phi kham kiew, kiba bun ki ban tan ïa phi, hynrei wat sngap. If other can do, why not me? Buh ïa kata. The word impossible should be removed from dictionary. Teng teng ïa nga ngam lah. Ka eh. Kam dei tang ha kam ban ïa act film. La ka long ha kiwei ki kam, ha ka kam pule puthi. Phi i ïa kine ki sngi mynta hato haduh kine ki sngi ki don ki samla jong ngi na Ri Bhoi kiba la long MCS? Hato ki don ki samla jong ngi ba la long IAS? Hato ki don ki samla jong ngi ba la long IPS? Ngi da hap ban shaniah lai shabar. La ka long ha ki doktor, la ki long ha engineer. Kaei ka ktien kaba khadduh, oh, ngim don kam don jam. Survival of the fittest. Survival of the fittest. If you are not fit, you are nowhere. Te kaei kaba nga mut ban ong ïa phi kane ka janmiet, lada phi don ka sap ha kam act film, pyndonkam hok ïa ka. Lada phi don ka sap ha ka pule puthi, pyndonkam hok ïa ka. Lada phi pyndonkam hok ïa ka, khlem pep phin poi sha ka thong kaba phi angnud. Phi i ki riewkhraw jong ngi. Kiba bun ki riewkhraw jong ngi lah ban ong ba kim dei ba wan na ka longïing longsem kaba bit ba biang. Hynrei ki don kata ka strong determination ha ka jingim ka jong ki, ki poi sha kata ka thong. Ka kam rwai bad kiwei kiwei kam ban pynsngewtynnat ïa ki paidbah ban pynkai. Nga don ïa kane kawei ka music video kaba thymmai kaba ngi rwai ha ka ktien Bhoi kaba ngi ai kyrteng ka Pukai Jong Phi. Kiba bun bha ki briew hadien ba nga leh ïa ka advertisement jong nga mynta mynta ha ki social media jong nga, ha Facebook account, Instagram, YouTube. Kiba bun ki kylli shaphang kane ka jingmut jong Pukai. Ba ka dei ka ktien Bhoi jong ngi. Ka don ruh ka ktien Khasi, tang ba bun da kham kynmaw ban pynleit jingmut kaei da ka jingmut jong pukai, pukai ka dei kumba ka dei ka bynta, mo, pukai jong phi mo. Ka dei ka bynta jong phi. Jingshisha nga la bha ban ïoh ïa u dak ba donkam ha ka Bhoi jong ngi. U dak J. Ngim ïoh ïa u dak J ban pynwandur ha ka ktien ba ngi ong jong. Te mynta ha ka poster ba ngi leh ruh ngi ai ïa u J. Tang ban pynïoh ïa ka jingkynnoh. Te na ka por sha ka por mo, baroh baroh ki khun ban pynïoh ïa ka, ban pynrung ïa ka ktien Khasi hapoh ka khyrnit ba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Te kum kine ki jingïaid ki bret bret kiba ngi kren ka ktien Khasi jong ngi ngim lah ban pynïoh. Te ngi don hangne ki seng balang kiba pynkhmat hapoh Ri Bhoi jong ngi. Ba phin rah lem ïa kum kane ruh ka mat kaba, namar ba ngim ïoh ban thoh da ka kyntien jong ngi mo. Kum kane ka ktien pukai jong phi mut ïa u J ngim lah pynïoh, ban seng ïa ban thoh da u J. Ba kynmaw pat ngi hap pynlong noh jong phi, te kam ngim da ïoh ha ïa ka ktien Khasi jong ngi. Te kumba ïa lang kiwei baroh ki paralok ba ïa film ba ïa rwai ba ïa, ka dei kawei na ka bynta kaba pynim ïa ka ktien Khasi jong ngi. Lane ngi leh ha ka ktien Khasi, lane ngi leh ha ka ktien Bhoi, ngi leh ha ka ktien Pnar. Na ka por sha ka por ka ju don ka jingkren na ki liang ki nongshna film, ki nongshna film. Ba ka kam film, ka kam rwai, ka dei kawei na kaba pynneh pynsah bad pynskhem ïa ka ktien ka thylliej. Ba ki ong ka ktien ka thylliej, ba ïeng ka ktien, ka ïeng ka jaitbynriew. Na ka liang jong Bah Rijit ïa ka nuksa kaba bha kaba ma i shah shim beit na ki briew kiba dei na kane ka thaiñ hi, ba ha kajuh ka por ka long kum ka lad ai kam ai jam ïa ki khynnah samla ki jong ngi kiba dei na kane ka dong ka thaiñ bad pynshlur ïa ki bad ha kajuh ka por ban pyni ïa ka sap ka talent ka jong ki napoh ka dong Ri Bhoi. Kum ka long na wei na ki samla rangbah ba ka dong Ri Bhoi jong ngi ruh kam dei shuh hapoh. Nga sngew ba ka kiew na kawei ka por sha kawei ka por, ym dei tang ha ka put ka siaw, ym dei tang ha ka tem ka, ym dei tang ha ka rwai ka siaw, ym dei tang ha ka put ka tem. Hynrei wat ki kam ak film ruh ngi i bad ym dei tang kata, ha ka pule puthi bad ha kino kino ki bynta ba ka Ri Bhoi jong ngi kam duna shuh. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi bad baroh khoit wat napoh ka East Khasi Hills ruh ban ïa compare bad ngi hapoh Ri Bhoi, ngi la sdang lah ban ïa bud dien bad ki nong Shillong. Namar ba haba ngi peit teng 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 na ka liang jong ngi ki seng bhalang ruh, ba ki seng bhalang kiba don shapoh Shillong, kiba don shapoh East Khasi Hills, kim nud shuh ban ong ei na bynta jong ngi kiba dei hapoh Ri Bhoi, namar ba ngi ruh ngi la kham, ngim dei shuh kiba duna, ngim dei shuh kiba poh. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi ha kane ka por. Bad shuh shuh haba khyndiat nga kwah ban kren haba ïadei ka music video kaba na ka liang jong Bah Rijit nga pynlait ha ka sngi. Mar kwah re ban kut ka kata ka music da u Bah Rijit. Nga dang try ba dang kham jrong da kane. Dang shu mah nga shu ang lyngngoh kumne la kut noh ta ka music video. Te nga kyrpad ïa u Bah Rijit ba nangne shakhmat ngin pynjrong sa ïa. Kham sngewbha mo. Kata ka dei kaba nga kwah ban kyrpad ba ym dei tang i Bah Rijit, wat kiwei ruh kiba don ka sap ka talent hapoh ka dong Ri Bhoi. Ba nga kwah ba ha ki pynmih ïa kano kano ka music video, leh kham pynjrong khyndiat, kham try nga kham, baroh khoit ki dang expect ba kumta hi. Kum ka long kumta na ka liang jong Bah Rijit ka kham kot ka music video dei. Ka dei ha ki dei bad ba bun ki liang. Ynda ki la dep na ki jingpule, phi hap wad sha kita ki lynti, ka lad lynti ha ka ïoh kam ki jong. Te ka bynta kaba hakhmat ruh kaba phi la ïoh ban suk li ha kum kine ki kam kiba ngi ong kita ki lynti kiba ai kam ai jam. Kata ba phi ïeng halor jong ki jam. Kaba i Bah Rijit i la ktien lynti ïa phi ki khun samla ka jingïaid bad jingmut. Ka kam, ki bynta ai kam ai jam, ngim shym la dei ban ong ngi peit tang ïa ka kam sorkar. Pynwan jingmut, pynleit jingmut, ka Lada dei haba ngi shim ïa kano kano ka lynti, lada kano ka bynta ka dei ka kam. Wat ong ba lada don sla ba ka jet, la hap ban shat ha kata ka jingrwai, lada ha kita ki bynta ka hap ban shat, ngi ong ngi sngewlehrain em, ka dei tu ka dei ka kam jong ngi. Ngi mynta tu pisa malam ngi don hangne naduh i Bah Ferdinand, i Bah Lustar, mynta ki dkhot jong ngi, ki seng ba don hangne. Ngi lah ban ong ba ngim shu lah ïoh ban ong ei ei ruh. Wat la katta ruh ngi ong ba ka dei ka kamram ka jong ngi kaba ngi hap ban trei, kiba hap ban ïoh la katta ka nongrim. Hynrei kaba sngewthuh tam ka long ba wat ngop ha ka jingshah pynshoi, wat ngop ha ka jingshah ïalam baba. Shim ba ka dei ka kam ka jong ngi ba hap ban lait na kine ki jingshah pynjot lane kita ki jingshah ïalam baba. Kata ka dei ka bynta kaba ngi hap ban shim kum ka kam. Wat bakla lynti. Wat klet noh ïa ka bynta kaba ngi hap ban shim. Namar kano kano ka bynta kiba ngi don, ngi kheiñ ba ngi ïeng ïa kata ka lyngkor ba khia ba ngi hap ban kit. Puron ba don ïa ka jingmut ba kwah ban trei shitom, ba kwah ban ïasam ïa ngi ha kane ka por ïa kaei kaba ka jinglong creative ka jong u. Bad ban synñiang pat lyngba ka music video. Kham bun ngi ïohi ïa ki nongrwai bapher bapher ter Ri Bhoi. Bad ïa kaei ka jingkren jong i mynne, nga kynmaw mynta sa jan nga shu wan mynta na pdeng Nongstoiñ. Namar ka por ka slem te nga hap sah noh. Nga kynduh ïa ki officer bad uwei u artist. Nga tharai ka dei ka sien ba nyngkong nga kynduh, hynrei nga tharai na ka liang jong phi phi ithuh ba uta u dei u Josh Thongni. Bad haba nga kynduh nga tip u dei producer, composer, bad la mih shibun tylli ki music video. Hynrei kaei kaba sngewtynnat ka long ba um klet ïa ka kyntien lajong kaba dei ka kyntien Maram. Bad kane kawei ka jingrwai kaba u pynsngew sha ngi bad u rwai ha khmat jong ngi ka dei ka Jaiñ Sem Jylliew Dieng. Ka mut Jylliew Dieng ka mut u sngi. Te nga kynmaw mynne i Bah Rijit i kren ïa kata ba ngi ruh ha Ri Bhoi ngi dei ban pynkam noh ïa u sngi bad u J, kiba dei shi bynta bad ka dak RBKD ka jong ngi. Ka dei ka jingshisha, la ngam pat kren shaphang ka phang, hynrei nga sngew ba kane ka phang kaba ai kane ka music video ka ai ka platform ïa ngi ruh ba ngin sngewthuh ba na ka por sha ka por ba ngi dawa ïa ka ktien Khasi ha khyndiat bapra, ngi sngewthuh ba ka dei ka jingdonkam jong ngi ban ithuh noh ïa ka riti ka dustur jong ngi lyngba ka ktien Thylliej. Ba lada la ïoh ba la ithuh hapoh ka Eighth Schedule, kan pynsuk shuh ïa ngi ba ngin nang leh bha shuh ïa ka ktien ka thylliej jong ki Bhoi. Ka niam kunar u Bhoi War Maram Lyngngam ka dei i Kong Pasmet iba dei na poh Jaintia iba thoh ïa kata ka jingrwai. Bad phi kynmaw ha ka por mynshuwa ka shu don ka jingpynsngew ïapher ba ki nong Jaintia kim dei ki Khasi, ki nong Bhoi kim dei ki Khasi. Bad nga pynshai hangne ruh ba ngim dei hi ki Khasi. Ka Khasi ka dei tang ka ktien, kam dei ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew ka dei khunriam u Pnar u Bhoi u War Maram Lyngngam. Bad ka dei kita ki jaitbynriew kiba ngi pynlong ïa ki kum ki Khasi. Te hangne ka por ngi ïoh ïa kane ka bynta bad haba ngi ïohi ïa kane ka music video ka ktik mynsiem bad ka ai mynsiem ïa ngi ki nongïalam ruh. Haba ngi peit pat ïa ka team ka jong ki, nga tharai u Rijit um lah ban rwai marwei, shad marwei, un compose ïa ki rwai marwei, u donkam ka team. Te ka team hi ka dei kine ki nongshad kiba don bynta lang, kine kiba rwai lang bad i, kiba ïatem ïaput, kata hi dei ka team. Bad lyngba kane ka team nga sngew ba ka ai mynsiem pat ïa kiwei ki khun samla. Ka message kaba phi ai lyngba kane ka jingrwai ka mut ba phi pyni ïa kata ka message na bynta ki khun samla jong ngi. Bad kaba kham khraw eh ka dei ba ngim pynshai ïa ka sap ka phong kaba U Blei u la ai.